ka service jong gini ki Khra kadai bantong na gini ki Khra bantong yugo bang sak kijan yiga basya kata kadai ka service jong ki shutong yugo basai yiga kijan tangkatahi nadone bapai jeki nganong ye pega ni ka por ke ngapa na piro teng ngilong kum ki Khra busin hakaba menengkong ngilong tik kum gini ki Khra kala bandai hapo balang jongpi hapo haga yinga sem haga imlang ka salang ngilong tik kum ki Khra uji sulong kele pendang dego na eiga kan ba Nay, nagi Khra, kibalabo, kibamdon bapeng, nagi takeng, ublay, ule, ye kaba, ka service jongki kadai tangbang sak kejan, hanrai ka Iaineh jongki ni Khra. Haka timing ke Jowai, ublay don kapor, barang kapor kapor biang tam, nang ni ken ublay pendon kam, nang ni ken ublay kuak bantong, ia kapor hatam bansam, syuka pertei, barokawai, kanlong ke jingkia, ia kibabon, habakit di lang ta, ya no gani kakti. Angin pet no nagani tinggal Jowai naga gospel ka jong yonis kalnong kabaar ka dekat ka beningkong ter ka batho sipang ka jingkawai syong kurim hakana kadai ka kamba ka beningkong tam ka ba ujisu ulale hagani ka jingkawai syong kurim baro ngitip ya kata bat kalong ka boga jingka story ka ba koridor ka ba don ka jingai ka ba re hapo jongka ka keting ka jong try ka ongkum ne ha ka ba like sni tiladon ka jingkawa shongkurim hakana kalilaya bat ka kami ujisu kaladon hanta la korro yo jisu bat igisenran jong ude siya kata ka jingkawai shongkurim Tehaba lalut ke wine ka kami ujisu ka ong kim don wine show ujisu ong haka madon ayu bat pago ka briu kapor jonga kampat boy ka kami jong kala ong hagi Jingshakri yaka ro ka ba ong api pile ken tiladon hangta henriu ki Khra kibadaki mau balabo kenang yaga niam ka jingpen khoi jong ki jiu kibang niam uwei kat ar ne lai mon ujisu ong haki to pendap ye kita ki Khra de ti kila pendap shon ye ki onda kum ta ulo ong haki to tong mentah to ro haunong sunshar ka jingkawai ti kila walam ti ondau tau nong sunshar ka jingkawai ulamat ye kata ko bala pelong wine but tip nangno kalong hanrai kita ki Jingshakri kila tong ye kata ko kila tim utau nong sunshar ka jingkawai ula khot ya ki nong lai kurim bat ul ong ula khot yang nong lai kurim bat ul ong ubriu para ujubu akmat ye ka wain ka babahan kong but onda gile di ba saya ka bakam sniu mipat mila tengkai ya ka wain ka baba hado mentah amen yakani nengkong nagika yakani ka beningkong nagikamba ujong ujisu lele hakana Galilea but ulapan pau yala ka buram tiki senran jong kilangan amen hallelujah sial tenat bau ni nong sunshar ka jingkawai uong upak khot yo tau nong lek kurim uong ubri baro ujubu akmat ya ka wain ka babahan kong but on dagili di bahasa ya ka bakam sniu mepat mil tengkai ka wain ka babah haduk mentah nganget ya ka ni tin but nganget ublay tengkai ya ka wain ka babah kat badang mi kiski kat badang mi ki por
haga jihikai jongi yaga tin ke jong oblay. Pinang mat yaga bakam bah yaga bakam special show. Nalor ba pimat yaga babha yag nagi snem ki bala no kini ki por ki bala no how jong nu arjar arpusan pinmat show yaga bakam bah namar utrai jongi utengkai yaga wain ka bakam bah naga benta ka jingai lanti jongi shekman nara ngadon ka jingai ka baskem namar blay jongi de blay jo menin menta bashido ki bom jikut ublay jongi kamba ublay jongi kamba kmi lanti ka kamba haga jim ka jongpi haga ni ka jenmit ka bamenta ka ba pidang shashkor yaga ni ka tin ka bakhoit ka bagantang ka jong trai na yo i hangne kadon ka jingkhawai shongkurim hagana Galilea on ka Bible kakmiu Jisu kadon hangta aingo yo blay bama piro pidon hangne but on ka Bible lakhot ro yo Jisu but ikisunran jong uro de aingo yo blay ro ba u Jisu don hakata ka jingkhawai shongkurim bat lagi senran ke jong. Bat ngakwa ban ong yepi gini kapor, habang ngapuli gini tin ke jong ublay ngayo I yagar kom ya jong u Jisu bat lagi senran, kimda kemene nagabenta ka dosier, kimda kemene yagar japulau, amen. Kimda mud habagi lek sa ka jingkawai u Jisu haka jinghikai ka jong ukwa bagi senran ke jong haka no ka benta bagi don un ala deki bagi yo ban Shakri ban long ka jingshai ban pendon burom yo blay ngi lek kawai bon sin ngi mudur ya ka riam ngi perkat kuslai ya ka riam ka baik kanu teligi riam ke baik ni say na po almari jongi haswa ban lek shakawai ke jingkawai bat ngi perkat ye ke jingbam nang ta on the bam ro haba la mi nang tu ne jingkawai ngi kren sepang ke jingbam han rai kanu ngun na pleng jong pi yai kumba yai Jisu bat lagi senran o Jisu ka wei pa ka wei ke sin jam ka bo lei ka bo yai u klem da yai klem ke jingtmu uklem yai klem ke jingtmu u yai rengkat bat ke jingtmu jong ublay ngidon ni ka plan ni emban pendon burom yo blay nganong ipi noduk ba mi dang step ni haban pensyong dong rim ye ke jim ke jongi kam tam lele ye pi ke bal yo jingai ne ke tin ke jong ublay hallelujah pihaban mi ko wei pa ko wei ke benta haga ba pi mi na ying jong pi dang step ba haban ong hakma jong try haban duai try menta ka singa ke jing temu ke jomi na menta ke jim ke jonga ngaro ngadon ke jing temu ne benta ban pendon burom ye me ya lam yang try do mynsiem ko jomi amen ne dau o ngasio tan haba pai sepang jong gani ka jingja ka jingkawai shongkurim habang apuli gani ka tin ka jong blai ngai lam ngayo I ba u Jisu bat kisendan ka jong ki yai rengat ka jingtmu ne ka bentaban pendon burom yo blai bat haba u Jisu u yai hakata ka jingkawai shongkurim haswa ban poi haga Jaka haga jingkawai shongkurim haswa ban poi haga dara kabakam itenan balapan Khra haswa ban yo ikendo bat kita ki bala invite u Jisu ula yai lengba ban ula poi haga benta haga ba uyo I ye gini ki Khra ka jingpuli Bible ke jonga ngangai ba u Jisu ula pai lapa ye gini ki Khra ula tip udon ka jingtmu nekata daw ka ika ba dia leda pin pet ba ngayo I ye gani ka Bible ba lembagi Khra don ga gamba ba habang nga perkat sepang jong gini ki Khra nga kren ni ko kubor ha gani ka jenmit jong ni ski sepang ki Khra amen pilong ki Khra ki ba on pendap de ka ba tho ya ta
pilong ki Khra ki ba on pendap de baba. Uji su uyo I gani ki Khra. Ki don say ndai hapo dara. Ndai ki ba long kerpange. Hanrai ki don sabar na dara. Ki dai ki ba labo sya serot ki ba la sya ya ka jingshit jong ka ski. Ki ba la sya ya ka jing hap jong uslap, ye ka jing be kala bat kini ki Khra ngakwa ba na pi le pendap hapo jong kani ka Khra de ko bat kani ko ro kadai ko ban pendon kami kani ko kadai ne ka benta ban sat kejat ye ki baca inwai ka service jong kini ki Khra kadai bantong nakini ki Khra bantong ye ko bansai kejan, ia bersyak ni wain. Katakan dia service jongki. Kila ne, deki snem lah ne hang ne, bada haban pendap igi ngaku apa nabi ntip haduk kanu kata ke jingkoi jengkum. Tanpa haba pendap ndekere, ia kata ke jingkoi, bad teng don bak kling namar lego on pendon kam bansai igi kejan. Ndai bandiro. Ndai ban subro handai yeki kejat namar haga por ka mensua kibriu ne kedai ne kaleng sya ilwai hab yat jigalun tiga ba jingai 4 don kali hab yat kejat ne tadau ban yat kejat hitip siang tho kejat la tengit ba handai ka service jong gini ki Khra dei nang ni ban tong yugo ban sai yeki kejat kidai ki bala bo shbar ndone ba pat yeki Shutong igo basai ye kejet tangkatahi ndone bapai jeki nganong ye phe ka ni ka por ke nga bana piro teng ngilong kum ki Khra busin ha ka ba menengkong ngilong thik kum ki Khra kala bandai hapo balang jongpi hapo ha ka ying ka sem ha ka imlang ka salang ngilong thik kum ki Khra amen kibala Shibo shabar kinrai kini ki Khra ki don ka service ka ba kodor ki sha ka sni ka jinjar ka jingai ka jingle harai don ba pajeki le si don apeng jong piang le gong ngala duai ngala ja jinghin ngala ya le ban duai ban wan ka jingroi ba ka jingshakri ban yo ka ba Khra harai don ba pajya Teng ke service ke jonga kalong kum ni Khra ba syutong ye ko nang ni ki klem pendon kam pendon kam apo pulpit ban ra na ka benta ban di unong yalap hanai pen ban ke kamram jonga ki ngayo I ba ki tong nanga kalong tang ban sakjet teng ni perkat ye kani ni hong kat ni snem ngilane ro hanai pen ban ngadang long kum Khra bala bu syabar ubagi briu ki tong na gajing jonga kalong tang bangsa kijan kanung on breng jong pipi sion po ye kata sion long down hearted sion kuslai don na breng jong pipi yat ye kata kalenti ngaku ban ong ye pi kan po mlai ayo yo blay ya lam ye pi ban wan po he kan ke Jaka ban sya story ka tin ka bakoi ka bakentang ka jong Lada pi Iaineh ha ka position ka bau blay bo pi mlai Lada ka service ka jong pi ka dei tang ban shisha tong ban sa ye kejet ro mlai amen walai ong bosin ki Khra hang ni ki ong ki compare yel de nga katus nem ngala ne hanrai pen ban ngampat yo ha ka jing shisha la dei nang ni bantong ban the ha ka kli hanrai pen ban ha ka jen na ko ban ai pili po nai like compare Shuhun naga position ka ba pidon nai compare yaki way pat ki Khra ki balara naga bantaban bu ka wain
Nailet compare Iaineh hangne le ka service ke jong pi ka dei tang na ka banta ban pen biang ya ka ne kam jong ko Jingshakri ban lum ban sar na ka banta ya ka ban shio ban ya ban pen gi ben gi shuki le ni ya ka ban ai jingmon ha ka kam jong ko Jingshakri lai. Amen. Ledang day ka por ye pi ye ka ba pinang wan ban shashkor ye ka ting ka joblay bandang ye wer ye perlok lele le ye kata namar ke service ka ba blay bo na ka bantay jong ni ki Khra kalong ban shutong ban sa ye gijan. Amen. Na ka daw ko ban ang ye pi ni po neighborhood wala iben ye barin. Ala na pinyo ban sa ye gijan lele ye kita ke bala jot no. Bakin po siya kalunti jong ka Jingshakri ay nguyo blay naman tayo jong kata. Hallelujah. Ang mga amen. Neraw ka Iaineh jong nga hangne ka Iaineh jong nga ka Jaka ka ba blay bo wala na kiwei pay ro hanray ublay unom yailay unom landet. Kung mga laong ipinabas ng lalagi sunran ki klem yo i hanay Jisu ulayo i lapay ki. Ulayo iya ka service ke jongki. Nega daw nabami na ying ulami ringkat bat ke jingtumu. Nega daw ubriu badon iya kata ke nuko jingtumu ke babha. Kam tam leleban pendon bol brom yo blay. Ublay u kam siyo tenat ban play yiki kmat de begenjam mynsiem. Kat nungut ki Khra kiba ying selenti sengking kiba lajot kiba rem kiba ngayo i le ke jongki kmat hanre kilong kiba godor hakmat joblay. Ngai kendo bar ki ngong iki ublay kur kui pi ngadon ke jingo i ba pidong ke ba kodor hakmat jong turai nginam iben ki Khra ki ba service kalong tang bansa kijan kidon shabar ndon baju kham burom yeki ndon ki ba nyeu kor yeki ndon ba yaro yeki ndone ki ba pet yeki ndone ki ba itenat yeki kilong tang ki Khra ki ba labu shabar ki kon ki jong tra ga ga por nga kwa ye pi ba pin shong nong rim ye la ga jong ga jim ga jong pi na mar si sing ga sniro nga lalong kumni tik kum ni ki Khra ki ba labu shabar harai aingo yo tra de ga jingai ne ublay ula pelong kumni kumbang along ya ro yo try ka kam jong kini ki Khra kam de ilong ka badon burom ka kam jong kini ki Khra kam de ilong ka badon burom ha ka ba nengkong ha ka ba menengkong ne daw kano ka kam ka pile ha ka kam ka jong blay wat la kam ilong ka badon burom ha ka ba menengkong mlai amen. Le ya kata nado ka donut. Le ya kata nado ka donut. Ublay yung sekerku ya pi bat Iaineh hangta. Walay kenria tang na ka jing siyaw down ka jong pi. Pi siyaw po ya ladi. Hanray penban ngakwa ban pi lada pi Iaineh. Kandon ka aka ka ba Khra. Ngin ay ka jing tap ki ka ba jam shoblay. Hallelujah. Kini ki Khra kiteu ye ka Jingshakri blay jong a jong pi. Kini ki Khra kiteu ye ka Jingshakri blay jong pi. Bat ka e ka ba Bible ka ong le khot ro yo Jisu bat igi senran jong ude. Siya kata ka jingkawai syongkurim. Te habala lut kawai. Ka kami u Jisu ka ong u kim don wine show. Kim don wine show. Hapo jong kata ka jingkawai Jisu lerung balagi senran hagabaga kami jong Jisu ru ka dan hangta ban kay ka ba jia ong ka babel kata ka jingi tho syong kurim kendit kensan kami ka kubor ba dan wan sho shmudur leda ong ni pi em ke jingkawai kyong i example obi lalu ja lalu do kibrus kan nungut
saar spanya peu. Tang bala lut ke jala, lut ke dola, lut. Try kumno kilong kitry. La long nervous. Macam yo ya ki briu ke belong nervous. Hagas ngi ke jingi thok syangkurim. Haranga ango yo blai kaba. Amen. Ai lok jongai ro sino thop hai kita. Namar bangi duai. Ublai kurku. Kaba kendiat ro dab ben. Haleluya. Kadang itu shisha ke kamba ke jong ublai. Ngam de kwa ban penkesan. Hanrai ngayo ida lagi jong keman. Kibri gula long panik. Kitrying gula long panik. Hanrai ublai pendap dot baro. Amen. Dang don ibetam sekendian. Bagai bangal kwa banoi bingini pon. Ong ka babel. Ti habal lut wine. Ka kami Jisu ka wan Jisu. Kawan. Kong yo Jisu. Lalu wine. Pelada. Kamiri haga Jingshakri dei ban mare show try ga jingi thok shangko kawai. Hanrei kawan hau Jisu. Lalut wine. But Jisu juba bigini kentin. Jisu long ka ngaden ayu bat pa ko ka briu. Haga Jisu dei banong you le adai bay. You Jowai the kamtes. Hanrei ngadan ayu bat pa ko ka briu. Ka kentin ka ba kam khor bi. Kam khor. Hanrei ublei u Jisu nga ongi pi kawei pagawei ka sinjam jong ulai rengkat ban ka jingtmu. Kawei pagawei ka kentin ka ba ukuran ka don ka jumut ka bari hapo jong ka. Negara tahu haba Jisu juga di kameri ro ukwa ban pensyai ka pertai barok kawei. Bagameri ka dei tang ka briu. Mdei ban meneka. Ngakwa ban oi pikini po tongin kot syaka ba jeliu jong ka Jingshakri blai. Ka Jingshakri blai ka dei mdei ba lembah jong ka meri ka dei tang ka briu kam dei ka blai. Ngimdei ban mani ya ka. Klembo ublay ban mani ka. Hanrei labo ublay ban mani. Yo try ublay halor baro usim kisim. Bat ka kerteng ka jong u kadai u Jisu. Nginai ka jing tap ti o Jisu. Hallelujah. Nagta daw ka nga po. Uong ya ka Mary ban pensiyo to siya ka partay baro kaway. O nga da kwa ya ka ni. Bakan spread baro ka partay. Baro kaleng ka ni ka kasi dyan tiya jongi. Baki brew kan siyo to. Baka jing mani blay ka jongi ka nam yalam siya ka babakla. Ka nam long le no ay ka taka por jong ka jing mani ka jongi. Hanray kan yalam iki siya ka babaha. Siya ka bapadyang siyo baha. Hakmat jong blay. Tip dia ka ni ka jingshisha. Bau Jesus Christ Ukraine ka ni katin. Day ban pensyaya ka partay om tang iki senran ke badio snya hangta om tang na ka banta jong ka meri kalaban mong ka meri hanay ka meri ka kam syo to ka meri ka syo to ka e ka ba u Jisu ong kalong ka ba day hajong jong ka day pnaro habo syayap alo ka day pna ong wong yo yonis hakmi kabriu na daw kani ka day ban pensyay siya ka partay baka meri ka day tang ka meri ngibromika na marka day ka riukoit ka ba koit amen harela na koit kano ka day tang ka briu nagata daw kani ka por ki kon ka jong blay yopi ya kani ka ktin ka day naga revelation ka jingben pao ba blay Bupen pau kenang baga Jingshakri jongi kalau ba pedang huna kemak jong trai. Bat ka Bible kong. Jisu lu jibab ngadon ayu bat pa ko gabriu. Kapor jonga. Kampat boy. Kapor jonga kampat boy. U Jisu udon ka timing.
Ublay jongi udan ka timing ban jubab yang abad ipi. Ka time ka jong ndai ka jongi ka por kam dai ka jongi hindai ka por ka dai ka jong ublay. Ublay udan ka perfect time ka por ka ba long perfect ka ba la bo bet rebo renti na ka bantaban kerkuing. Jisu ong ka por kampat boy ong iga Mary. Balkai ka balja ong ka babal ka kemi ka jong ka ong hagis senran. Wat la da ka yo sio yi kita gentien ro no Jisu. Hanrei kalai pat hagis senran. Baro senran namar ki burom ni ka. Ka ong hagis senran. Passionate, ke bau pa pi, pinle ya katakan. Amen. Ke bau pa pi, pinle ya katakan. Balai pimyo ya kan ikatin, haga jim ke jauh pi. Ke bau balai pa pi. Pile ya katakan. Nakwa ya pi haba pi one Bible study. Pinyo siyo ya tin jong jisum de ka tin jong baker. Bau blay kren ya pi. Bat ka bau blay upa ya pi. Le ya katakan. Wat bo shikandong ya ka jihikai de. Lena pikwa balong ki real senran ki bandon ya ka miracle ha ka Jingshakri jong pi. Ka bau le pi. Le ya katakan. Le ya kata. Mano na pleng jong pipi onga kani ka jemit. Nganga day senran jong try. Nganga day ka senran ka jong try. Ngakwa ban le ya ka bau blay pa. Namar ngakwa ban yo i bakan Jaka kamba lamba ka Jingshakri jong ha. Ya ka bang apen ko ngo bau pa. Kameri ka latim. Katip ro ka bapun ha po jong ka. Katip yung ni ujisu ubakala pensan. Katip baga ublay. Han katip ya kaktin ro kabawong kapon kampat ja kampat poy. Namar kasyo to ba ulong ublay halor baro. Balamba jong udon jingpenim. Dalamba jong udon kedkamba. Lamba jong udon ke jingpalai. Nang teraw katip syai. Kampen sngap iya kata ke jingong jo. Hanrei katip unsale. Kayat dekat jingai. Oh, kabiri ro kayat dekat jingai. Amen. Lau mai ro. Lalu kren kumno ro. Hanrai ka kamram jonga kadai ngangan yat dekat jingai. Nganam mong ya ka ba uong. Hanrai ngangan yat dekat jingai namar ngatip uei banga Shakri. Lada don kum kita kisenran best bahate. Amen. Hallelujah. But still to not cause me gong. Kay ka ba ong ya pi. Pile ya katakan. Pile ya katakan. Pile ya katakan. Kogi kon ki joblay. Baro ki perlok ki bayo iro ya gani ka video. Nga kerenda ka jingai haga kerteng ka jong ujisu. Nga te pidong ki briu ki ba kodor hakmak ka jong oblay. Pidong don pleng jong pipi pait ya gani ka video. Kadai ka jingalam ka jong oblay ban pin yo ya gani ka jingkren ya chepang jong gani ka khubor. Don ki por ki ba oblay ulepan ki ya ka jim ka jong pi. Ne ka benta ban Shakri kam hayo oblay. Don ki snem ya ka ba pila IT ya la di ya la ka jong ka jingim ka jong pi show try aingo naman ta jong kita kisnem hanra hekini ski kadon ka por ya ka bodon ka jingele haka jim ka jong pi siong down ya la de hanra nga kwa ba na pi ka por kay ai ka ni ka tin ka long naman ta jong pi ka ka ba blay krenya pi le ya kata pinyo i ka miracle but siong tanat baga babal ko ang ikini kintin tila don hangta hanriu kikra nga don hang nitang ar. Usalo rito bi oba sa teaching rudule. Bad ka Bible kong ang talo don enriu ki kra. Tilo don hang ta enriu ki kra ki ki bal ki mau balabo kanang ya ganiam ga jing pen khoi jong ki jiu ganiam uwei kat ar ni laimon. Kamut ki kra ganiam ga balabo kanang. Kamut silabo kanang kamut ki bo kanang. Hang ta mut haga compound jongki kedon gini ki kra
ke servis jongki kedai sabar. Ndai hapo yo I don riuki kra. La yo li pai. Bat kai ga balja ong babel. Tengin ni pai. Ujisu uong haki. To pendap ya kita ke kra. Dagai. Dago pendap ya ke kra. Dago Ke kubor ha ka jingkywai syong korim. Lalut wain. Tang bau jisu uang iki senran pendap i tagi kra degom. Tagi senran ro namar baga miri gal ong ka bau ong api. Pilek kan. Ki de yang mathan ki kita segi real senran. De yang bagi menu ong jisu. Jisu long pendap di om. Kile pendap di om. Kile cim ki. Let's say jual pendap kita. Cipoi. Cipeng. Suit len. Khra aku buat lu Islam no. Memorab benar ba. Pijuk mana pi? Ong yang ah. Suit len baik. Ha? Rengam. Ni dia cepet-cepet. Kujit sekarti buat em ke Khra nak betul. Menjuk clean ni. Nebak ku umat habe ni to. Entah yo di, entah yo wan. Yo sekejap. Dan siap tu pi yang yo sekejap teman. Ia tengik gelahai no. Andai senran nak pergi cepet dah. Ese bodak ngap umle. Ong tu pendap deko Tang dek lepas. Andai uji suang pendap deko Kisenrang kaman lagi ngangai jauh. Hari jeng pura babel yang cepet dah. Yo gitu deh. Kamu pendap ne pak. Dole kambau belai teh. Uni teh cebar. Do yo siap cepot teh. Siap banget teh. Uni wem cebar. Ubadon sabar. Ngin sayo ban rai. Siapa? Haleluya. Amen. Ni kita tahu pendam. Apa pendam? Ngangai kisenran gilatim. Kipen coach. Nganong iya pi gani kapor. Ke jingsyakri KYRKHU pi mang kapor. Ngangai nya tang kumusenran jong jisu ban penkok ngo iya ka e ka bawang. Bala syua ban pendap ya nur ya no. Nga ai syai ai ke jingsyakri. Nega bantagi Q ki Khra. Ya gaba lagi pediang ya kata ke jingsyakri kin yo i ke jingpen koi. Ke jingai, ke jingpen ilenti, cak mai, cak ke, ten lemong le tangwa. Ngakam ram yang ngato. Sai. Pelar ngam kiti le. Ha? Tangwa kamram yang yo sai. Trau saya kadu yem ye. Mper. Lalu kram chau le tangwa. Wada ong jisu te. Pendam lalu chau le. Handai ngata da ong jisu te. Hable. Tiba haga wisngi da ong da empor ong Khublei Shibun make. Amen. Khublei Shibun. Kat nu ngut ki Khra ki wada jiu yo. Tegi khmat ki ublai da pau pendam em kamo pendam. Ta siang tenan ki senran chimi klingi. Klingi waro. Katego ko pendap ki triyung. Ko da kentai. Ko mu da kentai. Klingi waro. Haleluya. Ngam kwa ye pi o man pi ki Khra ne be ni da ko kentai. Siang sukidan ya ke jingmut yang ke bru yang pertai. Hanam te pi ki kentin ki udah kentai. Sekat nupor. Une heni
Ilem cha isa. Ya ke jing pen koi. Napa hachua wo blai wo pendap wo. Pipilong di Khra. Kibaan pendap de ke babha. Hachua wo tuai pendap de ke babha. Ukwa ban pen koi. Ban apa pen koi. Gisenran. Kiwan. Ya ke ban pendam. De ko. Pendap de ko. Dedam. Ông Giêsu ini kentin. Chin. Tong. Dak cira. Giêsu. Kisran kon ko. Kawai. Ngangai jen ông Giêsu dili honong sencar. Kina dari ku amat ne baile. Ne baile to ko wan kamba to pium ku amat. De ku ba yim ku abi. Tangwa not ku di. Dili chua ha. Memang Giêsu chua ngab dia. Chua dengan amat. Ebe direct so nong sencar yang jingkywai. Ni ba ke sistem yang ki ke pol ki jiu. Hagawai pagawai ke jingkywai emunong sencar ulimat wai. Ledang belat itu ilek kap nak sampai is kecak. Kat hagawai nong happen strong happen best baik. Ne ba ilek ledang best kawai em jingkemen cira. La eho nong sencar ke jingkywai. Dok cimat. Ani. Di kodu tu trege yung. Likut ke Spain. Kaman ini. Dia jual hati kamu terasa. Kaman ini. Ida how ini kom di EU special. Anrai mi bu tengkai mi ya gani ko man special bahate. How kaduk ngam pujuk you kan te. No sedang lek mada ko bangi tangwa keni ko kaduk tan sam keni ko bang. Ang amen. Ang sisenong ye ro you try. Nakatadaw nga kwa banong ye pi keni ko por. Na ai ke kamba ka sia. Nei nagi Khra kibalabu kibamdon bapeng. Nakita kane Khublei ule ye ke kamba ke servis jongki kedai tang bansai kejan hanrai ke Iaineh jong kini ke Khra haka timing ke Jowai Khublei don ke por bara ke por ke biang tam nang ni kane Khublei pendon kam nang ni kane Khublei kwa bantong ye ke bahatam bansam syuka pertai barokawai kalong ke jingkia ye ke babon habak di nang ta ye no ke